Ngan ïathuh ïa phi dei naduh ba mih kane ka thung thung thymmai ka sur jong kane em. Nga la thait shisha ban ap. Kane beit dang leh CS ruh kane, nga leh PR ruh kane. Bad mynta ngi la hiar hangne hapoh Katulia Tea Garden lem lem lem, ngi la klet te kyrteng. Namar nga ïa la jong nga shait ïa tang hapoh Bima Shakti. Te ngi la hiar hangne namar ngi lehkai BR tang ba shym don ïing shuh. Te ngan leit phai biang mynta sha ïing ban shim ki tiar ki tar ban leit tur thma. Ngi don ha jaka tur thma, sngewthuh em. Hap biang te ki tiar ki tar, ki tam ki tum ban siat beit, mynta u la siat hi nga une u ksuid. Bad hangne nga la ïoh ïoh. Nangta pat kaei nga la sngew long pro ba kein. Te dang shu hiar mo nga la ïoh kill. Te mynta ngan shim pisa bad peit, peit hangne ïa kine biang. Nga te ngam ju pynïap hi kitu kitu. Mo, ta dang ym treh hi re ban leit. Ngan shu leit noh narud narud. Bad nga kwah SKS tang bam ju ïoh re. Ha man ba nga lehkai game ruh ngam ju ïoh SKS re ha man ba por ba nga dang kwah. Kham jyrhoh namar shu em ka bneng mynta, shiphang ka long shit, shiphang ka long khriat. Nga ïa la jong nga don sinus, shiphang nga set khmut, shiphang nga ka khmut ka lait hi, da kwah ka set ka set hi. Dih dawai ruh kam jem re. Te u ma diat dep shitu nga ong mo. Ïohsngew ong mynta ruh. Te to kein ngin sa ïakynduh pat sha ba don enemy. Follow me. Enemy spotted. Bad nga dang mareh hi nangne, enemy la siat hi nga. Shu don pok nga kloi ban shah gloo wall, hynrei te nga la knock. Te mynta ngan leit nangne shiliang mo. At least un ym ïoh ïa re nga tharai. Ngan ïoh pynïap ïa u. Hynrei don shuh bad nga ïohi pynban shatei sha jngai, hangne ruh don enemy. Te ngan leit shuwa hangne khyndiat, nadien ruh don. To tang khyndiat pynïap nangto nadien mo u dei. To mareh nangne kein mynta. Da la lap enemy ruh lap palat, da la ym dam lap ruh ym lap hi re. To uwei hapoh mane ngam tip shaei u la phet. Ne ne oi. Very close. Nubre nga la knock. Ko revive mo. Thanks. Okay, ngan rieh shane hadien mo. Kham safe te. Guess what? Nga kham ïoh kill hi re hangne. Katto jingbun enemy bad nga khlem ïoh kill. Kane kein ki ong ultra pro max noob. Bad ïa u la knock hangne. He he he. Mar shen ong utai u la knock pli. Double takedown. To ym lei lei mo. Oh ïa la ïoh SKS. Da phim tip re ngan ïathuh biang phi shisien, SKS ka dei favorite gun jong nga. Mo da phi lehkai lang bad nga nangne shakhmat khnang ba phin ïa tip. Bad ka phone jong nga ka kham long lag te khyndiat. Namar ba la bun palat ki videos, kiei kiei phi sngewthuh em. Pyrkhat ka phone jong nga ka dei tang 4 GB. Nga lehkai game hangne, nga edit hangne ka video, nga post hangne. Daily ka phone jong nga da dei jong phi sia lei te. Kam long shuh. Bad hangne don enemy. Okay. Ïoh wan nadien te la ïoh tat. Oh, la ïap. Dei wei. Oh, la ïap. Quadra takedown. Bad da ïoh kill kumne te sngewbang sa lehkai game. Don enemy tharai ne hapoh wei. Leit tur ruh teng, ïoh ïap man. Leit tur ruh ka leit tur, u la ïap hi. Don enemy te hapoh. Ha man ba nga lehkai ruh phi tip nga ngam ju kloi re te ban siat ka long beit kumne. Katba da siat nga dei ki teammate jong nga ki la dep pyn-knock ïa ki. To ym lei lei mo. Ïoh ma kane ruh leh ïu hi. Dei jong nga hi teammate te. Ïoh lang hi kein. Te mynta shane ngin leit peit ne. Ïa phak suit. Peit ïa ong to kein ngan sa ong ïa phi. Ngam ju ïoh kill re te. Penta takedown. Help me. प्यार है जब प्यार है, oh yeah. Kumne dang lehkai kumne shang sngewbang leh da ïoh kill kumne kein. Po da ïoh kumne te sngewbang sha se peit ap sha khyndiat. Ïoh ne um ïoh ne. Oh, kin ïoh shuh re, la phet. U mut wan revive hi tharai. Guys, ka jingjyrhor ruh ka wan ha ka por ba ngam kwah ba kan wan. Te wei. Ba. Pyar rohan, zoba pyar rohan. Oh, share, like bad subscribe lang. Khnang ba ngan ïoh 1K, noh pyndap noh ïar 1K. Leh ïoh hi tang wei phin subscribe, khlem pan pisa re em na phi. Shu phai rap subscribe. Bad guys, nga la wan slem, da la poi hangne ba la net long lypa. And ka zone ka la rit. Pat, ngi dang don saw ngut hi te obviously ngin sa jop hi tharai. Bad phin sa ong ïa nga, phi la tip lypa hi te, hooid kein ta ka daw ruh nga ong. Okay, ngan ong ïa kine ki briew mo ki don ba ong ba nga te ngam treh re ban subscribe, ngam treh re ban ïoh. Kam ong hi re phi se mo, long kam dei re ka jingpynbor ba phi dei ban subscribe peit. Long ngin shu kyrpad kein ïa la ngi mo ba ïarap subscribe lang. Kam pynbor re. Bun sien ki briew ki i ba dang duna subscribe, ne dang duna like te kim treh re ban ïa like ban ïa subscribe. Hynrei ngan ong ïa phi dei, iwei i subscribe jong phi em katno ngi ïoh jingkyrmen phi tip. Long ngi ïoh jingkyrmen shibun te. Nga la ïohsngew ïa lade phi teng em. Ngam kwah shuh ban leh video. Da ka la kiew pat tang iwei subscriber ne kiew like khyndiat ruh em. Long nga la ïoh mynsiem noh te ïa lade ong, shu ngan shna noh iwei ar tylli. Ta ka daw ïar. Da ïa subscribe lang se mo. At least tang ban subscribe ïa te em dei re ba phin lut noh. Te ngin ïa peit hangne. Ngin te ïoh ma nga ïa mo mynne shipang. But ïa ka zone ka long hangne te ngi lah ban ap shane. Ne. Oh my God. Bok nga don hajan mo. Ong khublei kein ïa mynta. Bad guys, ngi la jop. Sa like bad subscribe. Bad press ïa u bell icon ba don hajan. Khnang ba phin ïoh ïa ki video jong nga. Khublei shibun.